Bentar pagi nak apa saya bentar bagi yo bagi nya pusan nak kecing kan boleh. Te hari ni kesini ke komiti kalau bencet ngah bangan plejimut do sautli ke lenong. Te menam step api ke pos kentah. Te try bentar orang long ju. Ngakermen pinam yo tia. Te dari ini syak skor. Kaya ba ketin jumlai kadon man aji hikaya yang apa di pihak ni kas segi pemerintah. Dia kema fikir bi bahar ni katayo pemerintah kadai katayo bangi plejimut na ka kitab Genesis. Na ka kitab Genesis bat nga ngai babu na pdeng jong pi la yo sibu gi hikaya na ni ka kitab ha kitayo benai belek no. Bat mentang la poi ha kalenong ke ba arpulai. Kalenong ke ba arpulai ni plejimut ke ba Arpulai apsa apsan apundriu. Te don sautli kimat. Ya kebanga ngala lumlang na kawek we kelenong. Te ngala shim ya kawek we kamat ya bangin yo banyak puson banyak pejimut. Baju ko pore kinlong ki jihikai na kabenta. Jongi komikon kistan dengan pendankam ya ka ka jinglong ka jingim ke jongi. Te habang asyong ngapuli kini ki sautli kelenong dan katuk ni ki jingpla dan katuk ni ki jinglong ki ba iper bagi jenong ki besrim ki bengila ban syam lang hakini kilenong. Tingila ban syam dan hakini kilenong dan arli ki jing tho sipang ka jingyap. Ka jingyap ka Sara ka jingyap ka jong Abraham. Dan arli ki jing tho syangkurim. Ka jing tho syangkurim ka jong Ishak. Ka jing tho syangkurim ka ba wanra ya ka jing kemen. Kawai pa ka jing tho syangkurim ka jong Isu. Ka jing tho syangkurim ka ba warra ya ka jing ktang ha ka yeng sem. Dan arjat ki jai benriu hakini ki lindong dan arjat ki jai benriu kawai ni ki jai benriu ka bahar peteng nau Ishak belong kun trai jong Abraham belong kun belong kular dau bulai wai pat de ki jai benriu ka bahar peteng nau Ishmael bau dai ukun jo ka Hagar ka belong ka merau jong Abraham haju ka poro hakini ki jing tho ni ki lindong ka dan du arnut ki rangba ki ba pau khmat ba ki belong kom ki sim ki belong ki nongelam ti ta belong Ishak tawai pat udai Abimelek budai Usim bat unong kanan budai Bamnet haju ka poro ka keren Jepang arnut ki kun jong Ishak Jacob bat Isu Jacob dei tau kun uba la jiet jau blai ne yau Isu pat la nyau yu kumbau la kentat no ne bla isi no da ublai ka keren nu Jepang arli ki jingkular kawai long ka jingkular ka ba ublai un aya ka jaka Baapa kada kejikular ba ublay unsa ayaw tau sumbay ha u Ishak. Kakranu sipang arli kejing sengaw beriw. Kejing sengaw beriw kata kalong kejing iye. Kejing iye. Ngi iye kejing iye kejang Abraham ya Sara kejing iye kejang Ishak ya Rebeka kejing iye jong ukpa ya ukun ketmi ya jong kun iye kadang kejing iye ha kene kalong iye. Ha juga porong iye ba kadang kene kejing sengaw belong kejing bisni ne kejing isi. Kabawan kemudian hapo juga yeng i ke bami no nau Isu dari ke bami no ru kumjut na kita ki beri ki basyang marjan bat kini ki long yeng ngiru badan arli ki jing e ke belong internal belong hapo kade ke jing e ke balong simet kade ke jing e ke badan hapo ke yeng sem ngiru ya ke jing e ke belong eksternal ne kata ke jing e ke badan syabar ke belong ka dur jo kanem sniu ke belong ka dur jo kita kinong kanan ki bawan ban kiba bisini kiba wan pinwit ya kalong yeng jong Ishak. Tengi iru hangyeng i badan arsin ublay wan ban mi pau hau Ishak sai sin pat ban pinken mau bat ban penskembe yang kita kajutang ba u ada benyete bat u Abraham haki lendong kiba adepno. Te kini ki baro ki jingja kini ki jingja kiba pelah do poro kilong sibenta kita ki jingja kibalong kibadan yang kata ka jingedai bat kata ka plan ka bakrawa ka joble mo da pipuli ni gilenong pinsem pini si pangcipun ki jing bakla ki jing duna ki jobre ndai pat tangi pat na kaliang ka joble kita baro hi kilong si benta na ka jing penyat ka bastat bat ka bakrawa ka joble na ka benta onyo man pun urlom ya ka ai ki ba uble pada pan pula ka pang pedeng ha kan ni ka jikran kalong uble babat ka pula ublay babat yala nakula. Dia hak ni ka lenong ba atulay ketika mat ke beningkong.
Kalau nggak kejingkular ke bawaan ling ba kejing pentingan. Kejingkular ke bawaan ling ba kejing pentingan. Habangi pa yani kalenong kadai kalenong ke ba tho sepang kejing klat no jang kasara ke ba kala de ban im ke kerta ke ba sista ar punyau snem. Ke kerta ke jongka. Ba kala klat no ba ngi ba Abraham ula snowsi tang ha nakadabo la du no ila ke jong tengah. Ba handai ngi ba kawai kalong ba mu Abraham mang ne ba kaying ju kide kinong wei. Kim don yala ka jong ka jaka kim don yala ka jong ka puta. Hane ki syukhi nang ne ba nang tai ba ki syong ka ying trap. Dan lai minta pat haba jaya kum kani ka jingja. Ka jingkili kalong shangno entep ya kani ka met jong ka tengah. Kita ada kawai ka ba so sun ai ba. Blay la pa mi no yu na pori Babylon penwan. Saya kani kiri kala kular ban ai. Ne minta pat Abraham umpat yo ya ka jaka. Dan jaka la dia. Dia aku mata kapor orang ba. Lerma ula lek ban yakran ni te rang ba ki ba syong marjan badu bat ulapan bat tit jaka. Bat ngi ba ta yisin e jung blay. Long ba kala Abraham ula yo eta ka jaka bat ula yo ban tit eta ka krem ya ka lingka ko dan ta ka krem ka lingka po bong ka tengka makpela bat ula ban tep ila ka jong ka tengah hanta. Dia ngi iba kawai ngi ba mo kumki ka Bible ikan syai ba ngi iba habangi puli ngi pusan sepangki riu krau jong jinget hangni Abraham ulong tau kpa jong jinget baju kepo la nyawi uru ulong uba klan ba ka jinget bat umpat judan mono bandan ka jinget kum Abraham ne repo ya kum ni ka por pat ngi iba mo kadang kata ka jing sosi kadang kata jing yam haba du no yanuri yanu haba du no ya kibe i kibat thon jong ka Bible hi kemau ni kawai kam khang ne kam penrem yengi kum gibanget habangi yam sosi ktang habangi du no yanur yanu mabli na marba ka jinyam jing sosi kade kawai si benta na ka jinglong briu nyimla bangin yatlat nyimla bangin escape na kani jinglong jing tandrai ka Bible ka hikai pat maka ni kawai kum gibanget kum kita kibala itu yo blai nyimdai bangin yam bangin sosi kum kita kibam dan jingkernet kawai ka jingja po ka gospel jing Lukas ka lenong ka banyor ka bakalai bu Jisu dang ya lenti kendu ni koi kare kuntai kala du no ela ka jong ko kun kala klat no bakata kare kuntai bu pli kala yam so sik thang hadu kata hadu bu Jisu dong sangeno to what yam shu sangeno what yam shu tengi ipa da kawai pa ka jingja ha ba Jisu ru long no ha jingja bu ya bu perlok Jisu ru la yam lang nakadaw jong jong jing su sikta jehang ni iba ka jing hukum jong Jisu ya kene gareu kentai ban sangeno banyan ma blai yu i bakata ka jing yam pa jenu ka long jing yam put la long ba menta mento shu kata ka kentai long ngam mento shu bangan im ngam mento shu bangan don ni maka kun jonga kala yap no kala klat no i te Jisu yi ya kata ka jing long jong ka badan chapo mau de blai barang sangeno banyan Berkam tam lay haba Jisu dan hajan jongka Jisu belum belai balak belai kambaro nek fi kample jimut yau Jisu kample jimut be kata jing bunong jongka bun ba ka jolong jim jingiru haba ngi kendu ya ke jing sosi ktang kapin malano ingi bengini iu ble kapin malano ingi bengen pai su ble ba ju ka por ka pelong ingi ru benginong ba dan jingkermen su bat ngi den ta kadaro hani ke singi imam ta ka jing roy jing jong jing shimno ela ka jong jing marha pedeng jing shem jing kendu jong jing im jiki dan jingkermen su so mentoshu te hendai pat abang ipoi bang ni ta de ka jing per jong ikum ki bang ho ikum ki bang ni dan kam ban hab ngihap ban nya ma blai ka jing sosi hendai pat kan ma ngim ban kelet pat ita ka jingkermen ka bang ida ta dau pol ong ni hakisya ka chiti ki nong testing ong no tu sosi wajib sosi kum kita ki bam dan chu ka jingkermen wajib sosi kum kita ki bam dan chu ka jingkermen marba ka jingkermen ka bangidan hau blai kalau ka jing pentingan yang abadi pi ki umat ki ba mino na ka telong jong ba donot ka badon ya ka jinget bat ya ka jingkermen hau Jisu kita ki umat kinum long ki ba sabai hindai kisah kelalong ki maulana kisah kelalong ki maulana ya ka jinglong ji injing hak tu ko por kala benlong ki umat ki ba ketang handai hadian pat sekelalong si ki babang ki ba theng sekelalong ki namar blai namar ba
Ngidon hai kata jing kermen ngiyeng akan nongrum kebedai mat kababha. Hakum kini kipo tak kadau. Mebun ha. Ni syam ngi ba hakum ini kisi kipo mta kibun kibri kidon la kajong jing snusi kajing im jungki. Kene kam da thau than tan kadau jo kajing duno e kajing klat. Nei haki man la ki klemat, man la ki benta jo kajing snusi. Pisngosi tum ka bangai pisngosi kumno. Pisngosi rengkat ba kajing kermen ne, pisngosi klem kajing kermen. Dari pisngosi klem kajing kermen, kenma ba kadentang kajing ma. Kadentang kajing duno. Hanya bangi snowsi, bangi yam, rengkat ba kajing kermen, haka jing sisa, ba haka jing hikai juga Bible, ba haka jing kajing hau Jesus Christ, kenma ba kalong ka eke ba mentoy ba haju ko kasa sayuso, ba ba hadin habun. Ba kumjuru nakamata kajongi. Jesus sablen no la ai la ong no la pun kre kajing kular ong ba. Ngan pai piau nong pentingan uban dan be asenda joki. Bandan be asenda joki. Bat hakum kene ga poro nganget ba. Ublay udana senda jong Abraham. Ban pentingan ban pencet bori hakum kene ga por. Ba ula duno ila kajong kalok ila kajong katengah. Bat ka Bible ga ong ba. Ublay jongi bangingi mani. Ulang ublay ba shna. Yaki dono ki balapai. Shna ni long tik mong ba operation ba shna ga jimpang. Ba penbapat. Anda puan baka dono di kala sosi thang nama nakadaw jo ka abangi pai pa cita ka jingkermen chauble di hangtakan uble wan ban turikam wan ban sok spanya ka dono kecumi wan ban tak dawai ka dono kecumi wan ban buat ka orpat wan ban su biang sa isin pat dari kisah ki juku bat yalam kan cik sia ka jingpun kia namar bangi doni ta ka jingkermen hau dia hangingi iru bak de kita ublay jungi ju ino ing ka jalan ti jungi hindrai habangi dana aku miniki klemat don hajan batu kular bon leu bo unyarap yang ngap kadang kami ngi bingin leu bangin bas kem kata ka jingkernet bat kata ka jing kular jong ublay